meghalayapost.news. Haba leit ban pynïasoh ïa lade sha ka party BJP ha Ri Bhoi District, ha ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi ha Dorbar Hall ka shnong Hurlibngan Byrnihat, u samla Albertus Lapang, uwei na u nongïalam ka NPP ha Ri Bhoi bad u dkhot nongïalam ha Jirang Constituency, u la ong ba ka daw ba la pynlong ïa u ban pynïasoh sha ka BJP party ka dei namar ba ka party BJP ka dei kaba wanrah ïa ki kam pynroi sha kane ka jylla bad ym na ka NPP party. U la ong ruh kum u samla u kwah ban wan kata ka jingkylla kaba treikam ha baroh ka jylla bad ruh ba ki paidbah ki dei ban ïoh jingmyntoi bad ym kumba la kam da ka NPP party ba ka wanrah ïa kata ka jingkylla ha ka jylla. Bad ki dei pat ki kam pynroi kiba wanrah da ka BJP kum kata ka party kaba bat ïa ka lakam synshar ha ka ri India baroh kawei. La sakhi ruh ha kane ka sngi ban pynïang burom ïa u Bah Albertus Lapang sha ka party BJP lem bad kiwei ki nongïalam na ka NPP, UDP bad Congress da ki nongïalam ka BJP ba kynthup ïa u President ka State Yuva Morcha u Bah Meoker Lyngdoh, u President ka BJP Ri Bhoi Bah Sen Thabah lem bad kiwei kiwei ki nongïalam ka BJP na Jirang Mandal bad na Ri Bhoi District. Ha kane ka sngi na ka liang ka BJP Jirang Mandal ka la pynkup burom ruh ïa u samla Johnny Nongrum kum u rangïakura MMA ba paw ha ka jylla, kaba long kum ka jingburom ïa ka nam bad ka burom kaba la wanrah ha ka jylla lyngba ka sap kyrpang kaba u don ha katei ka kam ïalehkai MMA bad kiwei kiwei ki jingïalehkai sport. Kata ka sorkar hangne ka state jong ngi. Hynrei ki jingkyrkhu bad ki jingïarap jong Prime Minister Modi naduh u khaw haduh ki ïing ba duk haduh ka peit thana bad kumta ter ter haduh naduh kine kiba trei bylla sngi ruh ïoh ïa kata ka jingïarap. Ka MHIS card kaba u Prime Minister Modi u la ai, kata kaba ngi ong ka Ayushman Bharat, hynrei ha state jong ngi pat ki la pynkylla kyrteng noh. Ka la ïarap shibun eh, wat ym tang ïa ki BPL hynrei ïa nga ïa phi bad baroh khoit naduh ki nongtrei sorkar ruh ïoh jingmyntoi lyngba kane. Te tang ba kren kot, khublei shibun baroh khoit ba la wan, phi ïohsngew kti, nga kyrmen ba ngin lah ban ïatrei shakhmat bad ngin ym klet ba ka jingïalong, ka jingrung jong ha party ym ba ngin ïalong lida hynrei kaba kongsan tam duh kumno ba ngin pynkiew ïa ka party, kumno ba ngin pynkiew ïa ka ri ka jaitbynriew, khnang ba baroh khoit ba ngin don ha ka suk ka saiñ. Kane ka Jirang Mandal, kane ka Jirang Constituency kaba ïa kaba heh bad kaba don ha syndah jong kane ka jylla Assam. Hooid, na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban ong ba lada don kum kine ki samla, ngi sngew ban ong ba ka burom kan leit sha ki bad ka jingïeit bad ka jingpyrkhat sani ka jong ngi ba ngi ïalam ïa ki paradoh parasnam bad kumjuh kiwei kiwei pat kiba ïadon lang ha kane ka constituency lane ha kane ka mandal Jirang. Bad khamtam eh kyrpang kyrpang eh ha kane ka por ïa phi ki paralok jong ngi ba ïa lapang kiba ïa wan lang bad kumjuh ïa ki nongtrei jong ka mandal Jirang kiba rim bad kiba thymmai, ngi pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit bad da ka jingsbun ba ha kane ka sngi ka don ka jingpdiang burom bad ka jingpynrung ïa ki nongkitkam ba thymmai, khamtam kiba ïa lapang kiba la ïakynduh shuwa ba ngin pdiang burom mynta ka sngi. La don ka jingïakynduh nyngkong hangtei hapoh Nongpoh ha ïing jong i, kumba 70 ngut ki nongkitkam jong ka district, nga la wan ïakynduh kyrpang nangta jong i namar i la phone ïa nga. Bad haba ka long em ban ïakynduh ba ma nga nga don jingthmu ban rung noh bad phi hapoh ka party BJP, ka ïing ka sem jong ka BJP, ka ïing ka sem kaba heh kaba ïar, ka ïing jong ka BJP baroh kawei ka ri India, ka pdiang sngewbha bad ka plie ka jingkhang ïano ïano ba don bad ka mon ban ïatrei ban ïalam ïa ki paidbah jong ka thaiñ bad ka sem Ri Bhoi. Ngi sngew ban pdiang sngewbha ïa phi bad ngi pdiang ruh da ka jingïeit da ka jingsbun ïa phi kum uwei na ki samla ba lypa ïa ka ban ïa ka tyllong lem ïa kane ka longkor ïa ka ban pynkhlaiñ ïa ka party ka jong ngi ha kane ka Jirang Mandal, ka Jirang Constituency. Te nga sngew sarong shi katei eh ba ha kane ka por ngi don uwei na ki nongïalehkai kickboxer i Bah Nongrum bad ki kmie ki jong i ba la don lang ha kane ka por. Te na ka liang ka jong ka Jirang Mandal, lyngba i Bah Himanta Timung, la pynkhreh ïa ka jingai sngewbha ïa i, da ka jingai sngewbha kaba rit, hynrei pdiang sngewbha ïa kane ba ka jingai kaba rit kan sah ka nam ka kyrteng ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ngi i ha YouTube. Ha kaba phi la shim bynta hapoh Shillong, hapoh NEIGRIHMS ïa kane ka jingïalehkai ka jong phi, bad phi la shongthait ïa syndon. Te lyngba ka jingïalam ba tang jong U Blei bad ka jingkit kit ka jong phi ïa kata ka mynsiem kaba phi, mynsiem rangbah ka jong phi ïa ka ban tyllong ïa kane ka bynta ha ki sap ki phong ka jong phi. Bad nga la ngeit skhem ruh ba ym dei tang mynta hynrei ki jingtrei shitom ka jong phi, u soh jong ka jingkheiñ jong ka jingjot, u soh jong ka phi la trei shitom, ngi i ha ki YouTube bapher bapher ba phi la ïoh ïa u nam jong Jong nga, te nga ngeit skhem ba ngi hapoh Jirang ithuh hi ïa nga katto katne, don kiba ithuh. Te mynta ka sngi ha ka jingjoin jong nga ha kane ka party, te nga sngewkmen ba nga sngewtynnat shisha halor ka jingpdiang na ka liang ka party BJP ïa nga kum u nongtrei ha ka party. Khublei shibun ïa i Bah Seng, iba la ai lad ïa nga na ka bynta ban wan ha kane ka party. Te nga sngewkmen ruh ha ka jingdon lang i Bah Yuba Morcha ba ngi long, i dei i youth president jong ka state. Hangta ngi don i Bah Iwanto Timung, iba i ju ïasyllok man la ka por ba ai mynsiem ïa nga na ka bynta ha kane ka party. Te nga ngeit skhem ba kane ka party hi lada ngi kren, balei nga rung ha ka party, balei nga ïeh ïa ka NPP, lada ngi kren ka jrong ha ïa ka jingïakren. Hynrei ka phang hi na ka bynta kane ka party hi ngi ïeh ba kane ka party ka dei ka jingïeh Mo? Lada ngi ïakren kai lane lada ngi kren ha kano ka dur, haba ngi ïakren khamtam leh hapoh Jirang constituency lane ha ki state ki baroh kawei, ngi ong ba ka party BJP hi kan ym wan ha ka bor lano lano. Dei ba dei. Ïa kren ong kata, ïa ong ba ka BJP kan ym wan hi lano lano hapoh state Meghalaya. Nga kynmaw ba i Maheh Didi Lapang i ju kren man la ka por. I ju kynmaw ïa kawei ka story jong i Napoleon. I ju ong kren i man la ka por ha ka meeting, i ju ong ba shaphang u Bah Napoleon. Napoleon u dei uwei u briew uba duk bad uba lyngkot. Nga sa kynmaw ïa ka jingkren jong u Maheh. Te ha ka jinglong duk jong i bad i dei briew iba rit briew bad im lah ban long riewheh riewhaiñ. Kata ka dei ka jingkren jong ki paidbah. Hynrei kawei ka sngi i long heh long haiñ. I long uwei u riewkhraw. Hadien ka jinglong riewkhraw jong i, uwei u paralok jong i i kylli. Hi u briew uba rit bad uba na ka jinglong duk, phi kumno phi lah ban long riewkhraw? Napoleon pat u ong ba nga long heh long haiñ namar ba ka impossible word kaba ka don him lap ha ka dictionary ka jong nga. The word of dictionary, or the word of impossible word found me in my dictionary. Barabor i ju ong i Maheh ba kano kano ka kam kaba long impossible, lada ngi don ha ka dictionary, ka hoi ka lah ban long. Hynrei ngim dei ban buh ha ka dictionary jong ngi, khamtam ha ka party kaba long impossible. Kynjah to ïa katu, bad ha kawei ka sngi nga ngeit skhem ba ka party kan sa wan ïa ka bor ha kawei ka sngi. Ngeit ba ngeit kata. Ngeit. Dei da. Hynrei ngi dei ban don kata ka determination jong ngi ba ngin trei ha ka party. Mynta bun ba ngi ïakren, lada ki ong ba ki rung NPP, lada phi kylli ki paidbah, ki ong ba ka NPP ka BJP kajuh hi te. Dei da. Ïakren ong paidbah, lada ka BJP, ka NPP ka BJP hi te, balei da ka BJP pat de. Kajuh hi. Haba ngi don la ha ka sorkar, haba ngi trei la, kajuh ka policy, kajuh ka treikam, ka NPP ka dei ka BJP. Tangba kiba don ha ka NPP ki sngewkhraw. Hynrei kiba dei ha ka BJP pat de ngi dang ïaleh bad kyntai. Kawei ka sha kwah hi ban kren, nga ong ïa phi ba baroh hi kane ka state Meghalaya jong ngi kawei ba ngi dang im ha ka jingtieng. Ki ong ba lada ngi wanrah ïa ka BJP ngi tieng, ba ngi ïoh duh ïa ka jinglong Khristan jong ngi, ba ngi duh ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngi duh ter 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 ter. Lada ka wan ka bor ka BJP. Dei ne em dei, bun ba ïakren kumta. Te bun ruh ïakren, lada ngi wanrah ïa ka runway ïa u Mawlong, kin wan ki thaw ki bun bha. Lada ngin shna ïa ka airport pynheh ïa ka jingtieng, te shaei ka roi ka par kan don? Kan ym don. Ki dei ha poster ka jingkylla hi jong ki leader jong ka NPP. Pynkylla shimet, ym dei pynkylla ïa ka state. Hynrei lada ka BJP hi ka wan, ym dei ban pynkylla shimet shimet, hynrei ka pynkylla ïa ka state hi baroh kawei. Dei mynta. Phi ïohi peit ki state kiba don ka BJP. Phi ïohi ïa ka jingkylla. Hynrei kiwei ki party ngi ïohi ym dei ba kylla ka state, te kylla ki briew. Tang hapoh 2-3 snem ki la long kita ki riewheh riewbha suda. Ki la long kita ki high level kiba heh ba high, ki la riewspah, ki la shna ïing, ki la tied kali, ki la tied ïing baroh. Te ka state ka don aïu? Ym don. Te na kata ka daw ba ngi donkam ka jingkylla ïa ka state hi baroh kawei. Kane ka dei ka jingsdang, ngi sdang nangne napoh Jirang. Nangne napoh border ngi sdang na ka bynta ka jing ban ai ïa kata ka mynsiem na ka bynta ki BJP jong ngi hapoh ka state hi baroh kawei. MeghalayaPost.news.